Yaro utrai bang adap da kajing sungu yu blai sa sin ka por ya ka bang ayo ban ya kren na ka ktien ka jong blai bat ngangai kumba pi trang pi sliang u blai unang kerku ya fi na mar ka ktien ka jong blai ka ong suk kita ki ba trang bat ki ba sliang ya ka hok na bangan pendap ya ki haba pi sngap ya ka ktien haba pi shashkor ya ka ktien u blai u kerku ya ka jing im ka jong fi badeng ta kwa ban kren ha ka ni ka sngi ka wei ka subject ya ka ba bon ki bru ki jukali ka ei ka ta ka jing out share bon kim smooth ho ya kata hoi ka jing out share ka dei ya ka bau blei la hukum ki khon Israel ya kita ki belakha na kita ki shinrang ban out share ki kai kita ka jing out share ka bamut hi ka jing out ye tai do na kata ka jing long shinrang bat ban bread no ya kata ka do ka long kum ka dak ya ka ba kin out no ya kata ka jing long do ya ki ek ba kan ja do ki ek ba kan ja perthai ya ka ba kin penya khlat ya la di na kata ka perthai kabumut kin separate iladi kin long ki bala pen kerpang no iladi na ka bentau trai bagata kala julong ka rukom ya ka baki joat share kita ki belakhan nagi shinrang baki jiu kile ya kata bagdan ki wiki niam ru ki ba super sang ben perthu but ya ka ka bagdan ka bible baki joat share ru ya kata hendre ya ka ni ka sni na kwa banong ifi baga ktien ka jong blai hi hoi wala da blai la bo ya kata ka jing out share ha kata ka niam ka rukom Henry kam the day bo blay ukwa bakin long tang kita ki blot share ha ka do nadu ka testament ka barim kata ka jing out share ka bo blay ukren ka long mdei tang ka jing out share jong kata ka do Henry ukwa baki brew kin long ki blot share ha kata ka men sim ka jong ki kwa an pulih ka ni ka pon ka Deuteronomy ka long balai po ka de khot ka ban riu utrai ong kum ni but utrai bo blay jong me un out share ya ka donut jong me but ya ka donut usimbai jong me ya ka ban eat you tribe o blay jong me da la ka donut baro but da la ka men sim baro khnang ba men yo im ka bible hi ka ong ba du blay u ban out share ya ka donut jong ki brew ba ka ta ka jing out share ka dei ha bo blay out share ka mut kim eat sho ya ka ni ka do ka jong ki kim eat sho ya ka ta ka ba ken ja prthai henry kin eat you tribe o blay da ka donut ba da ka men sim ba da ba ki eat ka bible ka ong kin yo im step nam kata ka de ka jing sisa bagi dei tang kita ki brew ki ba eat you try kita kin yo la im ki ba eat kin yo la im ki bam snau thu ya kata ka bamut hi kan long da khong pong tadeng ta bo try ukran ru no Jeremiah kan long ka basaw ka khot ka basaw ka tin ka jong blay ka ong kum ni to at share yela di how try but to shimno ya ka do share ka donut jong fi ki brew ka Judah bat ki ba shong ha Jerusalem ba yo ka jing bitar shla ka jonga kan mi no tum ka ding ba kan me no ba omdon bala ban pelip ya ka na ka benta ka jing sniu ka jing le jong fi utrai ong ye gani ong lada pilong tang kita ki blot share ha ka do ka ba shule ya ka ta ka dak ka ba pau shabar Henry la film ot ya kata ka donut ke jong fi la da film penyaklat no ila di na kata ka bakan jaman sim utrai ong maka jing bitar jong ukan wan lap bat kanom dan shu kata ka jing shna lem dan shu kata ken ka balak ban pelip ya kata ka jing bitar ka jong blai ublai ukwa bangin long ken ki bala ot share ha ka donut ke jongi ka bomut i ka donut jongi ka de man long ka donut ka ba i utrai ka tin ka jong blai ka ong ki kam ki apostol ka long ba nyau ka de khot ka ba san phuai ka tin ka jong blay ka ong kum ni pi ki ba erandang bat ki ba klem ot share ka donut bat ki skor klem da put pi le persha yu men sim ba khot kom ba ki pa jong fi ki la le kom ba piru pi la le kani ka dei ka jing pen kan mau ki khon Israel ba ba Petros u yalap uong be ya ka ta ka kentin ong balai pi erandang kom pi kita ki pa temen ke jong fi wong ba balai pi rendang ki ba klem ot share ka donut bar haki skor klem da put pi le persha yu men sim ba khot kita ki ba klem ot share ha ka donut ki dei ki nong yele persha yu men sim ba khot ong ka tien ka jong blai tadeng ta utrai kwa ha ka ne ka sngi pi ba fin long ki ba ot share ha ka ta ka men sim ka jong fi ngai ba utrai un ai yu men sim jong ho pi un ai ka donut ka ba thmai yo men sim ba thmai fi ktin jublai ka ong ar korin long san khat nyau ka ong kum taw wei ru badan hu Chris ulong jing taw ba thmai ki eki barim ki leit no akmi ki jalong ki ba thmai ba ktin ke jongblai ka ong Galatia ar pho ka ong la sa nar phnai nga lamba du Chris ben ban nga im re om shu mangau ba im upol u ong i kata bala sa nar phna no i kati malade ke jonga yeuni unga lamba du Chris ngam im shu manga
Henry utaken uba im hapo jonga uday umen sim jong ublay ya ka bangalayo daga jing ay padeng ta utrai ukwa yang ni banginam la ken ban im hakado na maradang idang im hakado ka jing syakri ga jong yo blay rukalong ka bathala thaleng kat kini ki niam kat kini ki rukam ki badon agani ka pruthai lada ka dei tang haka baken chado kata kanam dan jing khan hakmat jong blay na maru blay wat ya kita ki bamani how men sim daga jing shisha ki ba syakri u daga jing shapting ki ba syakri u haka jing janai ki ba syakri u daga jing kemen badaka jing ihit kan deng ta ladangi syakri utrai tang hakado kamnum dan jing mentoy kata ke jing syakri ke jongi ladangi syakri u blay hakado kada ke jing ilek persya yo men sim bakut ngin ye puli ke tin ke jong blay ke ni ke por ke shitish ke nong room hato ke nom long ru bakata ke jing bom at share kabana ki kinjatan rai lada kala pendap ya kata ke hukum kan bishar ye me bakata ke dak bak ke jing at share jong meru ba unong rengkang ye ke hukum namal kum ta umlong ujiu ubatang naga bapa honrei kata kamlong ka jing at share haga bapa haga do henrei utau long ujiu ulong kum ta haga beri bat ka jing at share ka long kata jong ka do not haka mensim haka dang uba ka jing ro jong u kamlong na kibriu henrei na ublay ka jing at share kanom dei tang kata ka bapau sabar ne ka balong tang haka dang banyo ka jing ro na kibriu henrei ka jing at share ka balong haka mensim ka jing at share ka balong haka donut jong ubriu ya ka ban penya klat no yo ban brat no ita baken jado ya ka bau nyo ya tau mensim jong ublay ya ka bau la ban syakri kan ya u tadeng ta kan ke sngi ai ngo yo blay bang yo ban kran ni kan ke kubor jong ka jing at share ro yu jisuru kat kum kan yam ka rukom ki jiu la at share yu ha ka sngi ke bapra ka ta ka dei kan yam ka rukom ru jisu semlasa tang ha ka ta kan yam ka rukom henrei ma u em hau men sim padeng tau la ko ngo yo pa ba dei ma u ba pen song ba yo pa ba deng ta bo pa ruang uniu long khon jonga ho ba nge nge sham song ba na mar bo jisu em man pen song ba yo pa kata ukran andala da pen baptis yu jisu ba am tang ha ka sngi ke jing pen baptis wat ha ta ulum jong ke jing pen kaladur ruang uniu long khon jonga ho ba nga to snow yu badeng ta bu pa uda shem sngo bha yau Jesus Christ namar ba ulang ubala at share ha ta ka download ke jago namar bu yu pa baru aingi kata ka hukum ro ban yu try da ka download da ka mensim da ka jingmot da ka bar baro pas ka wai pat ka hukum ka ba arong ban ya ki breu kom bangi yala di hi lada kadang don ka do kadang don ka selfishness kadang don ka jing perkhat tang yala di kadang kata ka jing bishni kadang kata ka jing pihon dari ladang ila how mensim ngem kan mau shu yala di Henry bak ngi yu tra bang ngi ru iki para bre kum bang ngi yala de kanam dan syuk ka jing thnum kanam dan syuk kata ka jing thnam la kanam dan syuk kata ka mensim khonyo kanam dan syuk kata ka mensim tharai sneu ka mensim ka bayele persya nan ka mensim ban le sneu Henry ngi dan kata ka mensim ban le bha namar bangila hau mensim bakhot mangasngo kan ka pon ngan duai nam ta jong fi ki babon fidan kam ya ka jing share ka download ka jong fi utrai kwa ke jing share ka download ka jang fi pediang ye ke jing share ke ke sngi pediang yo men sim ba kho dai ma u ba share ba weng no ya kata ka jing long barim ka jang fi ya kata ka download ka ba long kum umau ka ba ba utrai ong on pen rendang shoot na do ke sngi namar ka jing bitar jong akan me no lep kum ka ding dai ta kwa ben doi nam ta jang fi ke ke por ba utrai wan ba nun pen thmai ya fi ba nganget pi dan pring jong fi ba ka do ka ya le bi bat fi tadeng tang ni ka do kawan ra ya ka jing bom suk ka jing bom hon kawan ra ya ta ka jing bom tengan ha ka men sim phim nang yo thia phim nang yo dam pi babi ke pi le pi la thmui ka bahan re ka ba kut pi poi bi shi ka basneu pi sha jok pi sha rem han re ha ka ni ka sngi nganget bau trai un pendap fi da men sim ba khoi men sim ba khoi not share ka do not jong fi un ai ka do not ka ba thmai but you men sim ba thmai ha ka jing em ka jong fi bat nganget klem men sim ba khoi ka tin ka jong blai ka angru ka shiti ki nong rom ka nong ba pra ka da khot ba khandai ka ongum ni han re ma pi phim long ha ka do han re ho men sim la da men sim u blai shong sa po jong fi han re la da no no ru dan men sim kris kum ta ken long u jong u baladangi ngimdon yu men sim ba khu jong blai la da shim la at share ka do not ka jongi la da men sim jong kris dan hangi ka mut ngim dai ki jong u kris
tang ba pisuong adai jong Chris tang ba pisuong nget ba Jisu de blai klem da yo yu men sim ba khoi klem da chon sharp ya pi klem da chon dak ya pi haga ta ka donut haga men sim ga jong fi da lei ru pinom la ban long ki jong trai ta ka dau trang pan haga ne ka sngi mak tin je blai ong pan te on sa ai wat tu fen sa shem te ton sa ple ba nget ka nom dan ka no ka ba e than ka nom dan ka no kata ka bamla la da pi pan utra un ai be namar ulong basbun ulong bobha to ai ngin de dwai ka ne ka sngi ka man ta ba pin long ki bla ot share ka donut ka jong fi pin long ki jing thao ki ba thamai ba ngai ka ne ka ba kan jado kan nom la shu ban na fi kan ne ka ba kan jado kan da hap no kan da like no na do ka ne ka sngi na pi ba pin yo man long uta bla ot share ka donut badan ye ka bor ka jong blai ka jing e ka jong tra ngi dwai ne ka por mta hallelujah haga gerteng ka jong Jisu ngada dwai nam dan ki khon ke jong me ablai trai ho ya ka ne ka sngi ka dam dei chu trai tang ka jing ot share ka ba kan jado ablai henry ka jing ot share ka ba kan jaman sim trai ngada dwai ku krat tra ba ki jing shakri ka jong ki ka lam lang tang ha ka do henry how men sim ba haga jing shisha bangada dwai ko trai kin shakri ya me ko kan ra trai daga jing e kin shakri ya me daga jing snongo namar ba me mala pen em ya ki daga jing ai bangada dwai ko kan ra trai begini ki khon ke jame ko trai la ta ka ba kan jado ka dang sno aki trai daga jing ot share ka jong men sim kata ka do kan light no kata ka ba kan japur thai kan light no ba mi sen ai ni ki khon ke jame trai hallelujah habaki ki pendam lagi skor ba habaki la pendam ko trai ya la ka men sim ka jong ki ha me ko trai Jisu e ngai ko trai mele ki kamba na ka menta jong ki oi trai ki lawan men pendam ya la de ambakin pen e la ki rendang reban pen jam ya la ka do not ablai ba trai ngai ma ai ka do not ko ba thamai ma ai men sim ba thamai ba du men sim ba khoi jame undap shlai haki nado one ka sngi ko trai kin experience ka ta ka Pentecost kin experience ko trai ya ka ta ka jing thau thamai da men sim jame bon sanar pnano ya ta ka do baro trai hallelujah kata ka jing bom out share trai oi ko kan ra trai jong ka do ka nom la ben le e ki hallelujah la ni kata ka jing out share jong ka do ka nom la ben le e ki ka nom la ben le re ka ba kham kong san ka dei ka jing out share ha ka do not nga dwai nga kerku ni ki khon jame baro able ba ka jing e jame ka long badap haki kin shakri me da ka jing kamen ha ka teng Jisu amen but amen trai ang not ya pi ba fin em ka jing em ka bala out share haga men sim ka jong fi man la ka sngi ngai utran kar khoi fi kani ka bakan jado ka lat na do mta ka sngi pinyo em ha men sim pinya yo men sim fin shakri ha men sim ko bale shi won ngin sikin do pat amen